ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hadian kajing syahir thama jongki Torres, ha ki Lehnoh ha Pahalgam kabadan ha Jammu and Kashmir, kajaka kabajutepru kom ka mini Switzerland jongka India. Menta ki Indian Army kila Sdang ya kajing Khynra Lehnoh ha keleng ki benta jongka Jammu and Kashmir kamtam ha kaput jongka India bat Pakistan. Ha ka steps ngi balang kaladon ka jiasiat ka bashirkai ha pedang ki Lehnoh bat ki Indian Army ha uri nala kabadon ha Baramulla arngut ki Lehnoh kila koloniam ki Indian Army kila pentip bagi don katu kan ningut ki Lehnoh ki batmu banrung tu se India lingba kathan Sarjivan ha Baramulla. Na kani kejaka ki sipai kila yo ban kurub bunteli ki tiarsiat ki kuli bat ki weipat ki tiar pen bethai ki ba ki Lehnoh kila pen khrebha ban hiarthma ya ke India ka jing Khynra ha kani kejaka badang peteng hadu minta kumban chupan kan mau ba menen kasi ka arpu arterik uyayong arajar arpusan ha ka por no phaisngi ki Lehnoh kila hiarthma ha ka jaka jngokai ha Pahalgam bat kila senrai kuli naphang ye ki brio ki badan hangtai bat nakani ke jingja kila don arpu prangun ki bayam u menteri rangbadu kari India u Narendra Modi u badan syari Saudi Arabia ula ie nolut ye ki kam ki jam jong u shabari banwan phai kerki shala ka jongari bat ula poi ha Delhi ha ka steps ngi balang ban syong jialang bat u National Security Advisor u Modi ula berthen ba un kerwet da ka batnge ban pendo jasindon ye ki kam Lehnoh.